Mawsynram wei ni kisnang ki bapau nam bha ka perthai na ka daw ka jing jor palat jong uslap panban kani kisnang ani kani ka than la handrufu atli ki Snem ka sakot sa tangkom ka community and rural development block aslam ka jing dawa pan tegodan sa ka civil subdivision rei kani ka jing dawa ka Sahkut Tang hale air kumtan na kalyang jong ka seng KSU jong ka Southwest Council District Balat South Samper Mawsynram kin pelong ya ka je songklan mengor Lashai kasi ka shipho tarik unelar arjar arfusau hapo yau Mawsynram bandawa ban kintiu ka dan no ya kan ka C&RD block sa ka civil subdivision ne kanang jaka sang khot soba ki sang bhalang ki dobasnang bat ki gwi pat bin snok te lang hakan ka Ïakhih banyo la ka jong ka civil subdivision nakaleng yung ka KSU Southwest District harakat bat ki circle kemudian aku muka Mawsynram C&RD block saya sempat i khot ngewer ki ba yang kadong bat Tang di bumi ba Lashai kasi kadon ka civil administration yung ka KSU ni borok kuwe hayu Mawsynram kapor khatwe beje alor ka jingdawa yung ka seng nagamtaban kentiu kedan ya ka Mawsynram C&RD block sa ka civil subdivision ke Bukura nakatagadaw nagaliang yung KSU ni borok kuwe ka khot kuwer ya ki ba nong syong kubiik yung ka nakadong bat Tang di bumi nadu kirorang ba hadu samla inolam syong bat ki para no lambaro masubha banisin kya kan rekam kade kamde ke isu no KSU kade ke isu hi yung kadong bat Tang hi berkuai nagamta ban persngau syaka sarkar ban kentiu kedan ploy ya ka Mawsynram ai ka pelong KSU ban pelong kan ka sit nutrition bat kemau kolong ba alor ka jing le plet bat ka jing le kelut no ka sarkar ya ka jing dawa yung ka seng na kapor sa kapor hakobre bat kana jinta de halor yung kata kanong ren baka KSU sai simpat ka kuwer baro di parang sinong yung kadong ka Tang hapo Mawsynram circle Mawsynram block masubha ki mirti gesnok tilang bat ka seng namta benta ka Lashai bat karoy ka par yung kadong ka Tang hi berkuwe tuloy sibo